Kine paralok la wan, wan sakhi hangne hapoh Sakwang ba pynkhwai ha ka 6 tarik jong u bnai September. Ha ka dor tiket kaba 400 tyngka shi tiket, bad phin ïoh ka first prize 1 lak, nangta 30,000, 10,000, 5,000, 3,000. Nangta ki consolation prize hangne ki dei beit 1500 haduh 20 ngut. Te ngin thied dohkha mynta ka sngi ka 28 tarik. Te paralok la wan sa check bha kine ki dohkha ki dei na bynta jong phi mo. To. Ka prize oi te. To nga check ka prize ba dei hangne hapoh Sakwang ba pynkhwai ka 6 tarik. Ka prize mo. 20. 22. 22. 22 kilo. Ka prize. Ka prize mo kine mo. ये ये निकालेगा ना। छिन छिन बताओ। ये ये इसमें ना। Oh, ka prize. Tere. To ba hap. To kine ki dei ka prize ne Sakwang mo. To ba sngewbha ba hap pyni kine khyndiat. To dei la dei ba 2 kilo ine dei. 2 kilo. 2 kilo ine. Ka prize mo. Wei. Wei. To dei ba prize. Ar. Slap. Macam kering phi te. Wei. Kane pung kaba lai mo. Ar. Asok siaw. Lamti te kaya. To. Ha ka pung kaba lai kane mo. Pung ba saw, pung ba saw. Ai la saw wei. Ai saw wei, saw wei. Ai la saw ne. Ai la saw ne. Ai noh ne, ai noh ne lai saw tai ne ne, ai na khlieh arta. Lai. Ai sa ne wei, ai sa ne wei. Nan ba ode na arta lai inte. Sabar. 15 ngut. Ai, pynkhlieh ne. Oh, khan dohkha le. Dei dohkha la theh hapoh pung khlieh mo, pung kaba nyngkong, dei hapoh Sakwang. Hangne hapoh Sakwang kan don ruh lucky draw. Phin ïoh da ka Maruti car injector. Lane phin shim da ka pisa 80,000, lada phin treh kali ka tiket hangne ka dei beit tang 100 kawei tiket, bad kan don ruh ka 10,000 ar tylli mo. Kane jong ka khwai ka dei hangne hapoh Sakwang. Kaban pynkhwai ha ka 6 tarik jong u bnai September. Ha ka dor tiket kaba 400 tyngka shi tiket. Bad phin ïoh ka song pisa kaba nyngkong ka dei beit 1 lak. Bad ba ar 30,000. Bad kaba lai 10,000. Bad kaba saw 5,000. Kaba san 3,000. Bad nangta ki consolation prize hangne kin dei beit 1500 uwei u briew bad phin ïoh haduh 20 ngut ki nongjop ïa ka consolation prize kaba dei hangne hapoh Sakwang bad hapoh South West Khasi Hills. Te ka prize tu de. Kane ka dei pung kaba saw. To. To, to. To. Rah kawei, rah kawei piang la. To. To, theh noh, theh. Kane ka dei dohkha ka pung kaba lai. Ka pung ba saw. Dohkha ka dei pung ba saw. To, pynkhiah, pynkhiah, pynkhiah. Ki dang buaid ne. San ne. San. Ai pung bar. Pung bar ne, pung heh. To. Ar. Pung ba ar. Ki nongsakhi ïa ka sngi thied dohkha hangne hapoh Sakwang. Pynkhwai ha ka 6 tarik September. Ngi check dohkha mo. Theh noh pung ba lai te de. To, theh biang pung ba lai mo. Biang, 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 biang. Ma ji bhai ra wan baroh mai hun na. Pung ba lai. Theh noh to. Saw. 15. 14. Itu machli bara bara. Pung ba lai, pung ba saw ne ya. Pan bat wei, pan bat wei. Pung basau. Iter machli bara bara. Ba dei poh Sakwang, Sakwang. 6 tarik September. Bara bara. Tiket kaba 400 ka tiket, phin ïoh ka 400 ban kong shlak. Hangne sngi kata ka dei 28 tarik bnai ba phra. Te ngi la dep theh dohkha Sakwang, 3 kwintal. Na bynta jong phi ki paralok rawon kiba wan ïashim bynta ha ka 6 tarik bnai ba khyndai. Te ki nongpynïaid mut u dei i Bah Dengbi bad ma nga hi i Bah Nait bad ryngkat ki paralok. Te la biang la ra. Ka dor tiket ka dei katno? Ka dor tiket ka dei 400 shi tiket. Ki prize ki long shi lak ban nyngkong, 30,000 kaba ar, 10,000 kaba lai, kaba saw 5,000, bad kaba san 30,000, 3,000. Bad kin don ruh ki consolation, 20 tylli. 20 tylli, 1500, 1500 marwei. 1500 mo, marwei. Te shibun nga la ïakynduh bad une u trai seng na mynta ka jingkup khwai kaba dei hangne poh Sakwang, ba pynkhwai ka 6 tarik. Te ngi la theh dohkha mynta haduh 300. 300 kilo. Te na ka ki kha prize, phi la divide kha prize. Kha prize ki la dep divide. La dep divide kha prize. Te kha prize la divide ha baroh saw tylli ki pung. Baroh saw ne lai khwai? Saw. Saw, te baroh saw tylli ki pung. Te khublei shibun Bah Nait mo. Ngin sa ïakynduh biang ha katu ka sngi ha ka 6 tarik jong u bnai September. Te ngi kyrpad ïa ki paralok rawon ba kin sa wan kyrshan lem ïa kane ka game jong Bah Nait kaba dei hangne poh Sakwang, ba hapoh South West Khasi Hills District. Kaba na Mawkyrwat tang kumba 3 ne 4 kilometer ka jingïaid. Te khublei shibun paralok rawon, ngin sa ïakynduh ha katu ka sngi.